India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kanong ba Delhi haka siningkong kanyo bansaki ka jing Pyndonkam da uta usla pa shna hi ni u artificial rain kumshi banta banyada ka jingjabo ka lyer hangne ka singi ka wei ka lingsoin ka bakit ya arngot ki scientist ban mi na kanpur haka jing persang ban prai kil o lingba uslap artificial haburari area ka Delhi kam uwe uhe ka IIT kanpur Katay kaling swing ka kit ya arngot ki brio ban mi haka por khat ar 4 PM bat kan shimpor kumba ar kan ta shiting ban poi Delhi ong uwe uhe ka IIT kanpur medasal Menteri ka Delhi Forest and Environment Manjinder Singh Sirsa ula ong bakatay kaling swing kam syam layu alat ban mi haka por masdap namar kamla ban hiar sha ka jingkan jang ka ba ar hajar meter bat kan hap ap shwa haka san hajar meter Ula ong bakitay ki start kila da penlong ya kita sanot Delhi haka siningkong bat pynkhuid ya kilo pum lingba ka jing start sayan. Director ka IIT Kanpur Dr. Manish Agarwal ula batay ba ka jing persang bat pentri kam diki artificial rain haka nung ba kala day ban urlong na du ki kaman shwa. Henry na ka daw ka jing bom yo jing bet la hap sangye shwa. Menta ka kenti ngila yo jing bet na ka Sarkar Delhi bat Ministry of Environment bat kmi lingba ba ka jing angnot jongi kan urlong. Ong u Agarwal Ula ong baya uslap artificial en penhap hapo ka radius ka 24 kilometer. Bat kani kanya rapan pynkhuid ya kili jingjakhlia ka kenhun start IIT kila depting banle ya kani. Lingba ka jingbaha ka sing bening bat ka jingdon kilo o. Ya uslap artificial en penmi lingba ka jing Pyndonkam daki chemical spray. Katkum kistan uslap artificial unyara banyadai ki pum ka tedam bat ki pui ki badon haki saudong saukun bat kani kanya rapan pynkhuid ya kala air. Ka menteri rang ba ka Delhi ka Regha Gupta kalapan bena baka kwa ban urlong kani ka jing tmu ki scientist namar ka kwa baka Delhi kan yo obyang ya ka jila air bakhoi